Ki bor pynïaid shnong ha ka step jong ka 25 tarik u Naitung 2022 ki la lap ïa lai tylli ki masi kiba la ïap harud surok bah ha shnong Shangbangla, kaba ym lah ban tip satia naei kine ki masi ki wan bad ki dei ki jong no, bad kim tip ruh mano ba wan bret khlem akor ïa kine ki masi kiba la ïap. Haba ïakren bad u rangbah shnong ka shnong Shangbangla, u Bah Bishos Lawrynniang, u la ïathuh ba kum kine ki jingwan bret ïa ki masi ïap ha ka shnong kam dei tang mynta ka sien, hynrei wat ha ki snem kiba la dep ruh ka ju jia kum kane ka jingwan bret ïa ki masi kiba la ïap. Bad bunsien ki nongshong shnong ki hap ban ring mynsiem da ka lyer kaba sma iwtung kaba ktah ruh ïa ka koit ka khiah ka jong ki. Na ka liang jong ka shnong ka la maham tyngeh ïa ki briew kiba wan bret, bad ki la ong ruh ba ki bor shnong kin peit parman bha ban lap ïa ki briew kiba wan bret khlem akor ïa ki mrad kiba la ïap ha u pud u sam jong ka shnong, bad lada lap yn sa pynshitom da kaba tyngeh katkum ka aiñ. Haba ïadei bad kane ka jingshah bret jong kine ki masi hangne hapoh shnong jong ngi, ym ba dei tang mynta shisien, ngi la bun bun sien na ki snem kiba la leit ba kine ki masi kiba wan naei bad ngim lah ban tip, bad kiba wan shah bret dusmon hapoh shnong jong ngi hangne na ka por sha ka por. Hynrei mynta ka long ba kham phylla ba ki nong wan bret ïa kine ki masi ha ki lai tylli ha jaka. Bad ngi kum ki nongshong shnong hangne ngi sngew ba dap bad ngi sngewsih. Namar ba ki nongkali masi lane ki nongkali masi lane ki da dei kino kino ruh, ha jingshisha kim dei ban wan bret dusmon. Haba dei u long uba u jingri jong phi lane uba dei ba phi khaïi, phi thied, ha jingshisha phi la dei ban da sumar lane ban buh ha ka jaka kaba phi dei ban buh. Hynrei ka jingwan bret dusmon jong phi hangne, na ka liang jong ngi kum ka shnong Shangbangla hi, ngi la maham tyngeh ïa kine ki nongwan bret masi bad ngim lah ban tip. Bad nangne shakhmat lada ngi lap ïa kiba bret masi na ka por sha ka por hapoh shnong jong ngi hangne, ngin ai da ba tyngeh bad ka aiñ ruh kan shim mardor ïa kine namar ba masi ba ki bret kine, hadien ba un wanrah ka jingkut jong u, kan mar ka ap ka jingma ïa ki nongshong shnong ha ka koit ka khiah khamtam lei. Bad ngi ngeit ba kum ki nongwan bret dusmon ha kane ka por, bad lada bret nangne shakhmat, lada ngi lap kum kine ki briew kiba bret dusmon, ngin ai da kaba tyngeh khamtam hapoh kane ka aiñ ka jingpeit jingkhiah. Te bad ngi la maham ruh ïa ki nongkhaïi bad ngim lah ban tip, ngi khlem kynnoh ïa no no bad ngim lah ban tip, wat mlien shuh nangne shakhmat ba ki, haba dei na ka liang ki driver ba kit ïa kine ki masi, ngi ngeit ki wanrah na ka liang ki driver ruh haba kit na masi kim dei ban wan bret dusmon hapoh ka shnong jong ngi, jong u pud u sam jong ka shnong Shangbangla. Man ka por ba ngi lap ïa kine ki jingbret masi, shisien pat nga ban, ka jingmaham tyngeh na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong. Bad ïa kane ruh ngi ngeit ba ngin ai ruh ka FIR ba khnang ba kito ki ban bret dusmon kin ngat ha jingpynshitom katkum ka aiñ haba dei ka koit ka khiah. Ki snem kiba la leit ruh, ki dei dei kine ki area ha ki thaiñ surok. Ha kitei ki jaka, ki jaka rep jong ki nongshong shnong Tehleng ruh, ngi la ïoh ïa ka report, ngi la lap ki masi la bun bun sien. Bad haduh ban da tip da u briew ruh ngim lah shuh, ngi hap ban lah tip da ka JCB, hap ai dong ïa da ka JCB ba ki tip ki. Ïa wat ïa kane kaba mynta ruh ngi la hap khot da ka JCB ban tip ba kum u briew ngi shu ka la shim jingeh ban tip lai tylli ki masi haduh ba ki bret. Te kata ka daw na ka por sha ka por ngi shim ïa ka jingeh. Katkum jingpeit jong ngi hangne kiba ri masi hapoh shnong Marsal te kim dei kine ki masi. Namar kim dei ki masi ba don, ba ri kum ka farm, namar ki don ba duna. Kine ki masi ki dei beit ki nongwan bret dusmon jong no re jong no, namar ki dei ki masi ki mat kum ki nongkhaïi ne. Ki dei ki nong masi kiba ïap ha kali kum dusmon driver ne. Ngim lah ban tip ïa kane, hynrei ki masi hapoh ka shnong Marsal te kim dei.